Kidon gibong yang ba ngin sepet kai dala keren kita kiba keren kop ba mpoju gemar bam chani ki ongkum ta tenga ongkum ni tang sisi ng ongkum ni ki pi ubala imsuk la imsha la imsuk la imsan la imhakti jong ka sarkar te pihun kat bakale pipdeng kat ka ik bakale te la da perkhat hi la desimen ngali lengam ju shakta hi ka sarkar te henry ga jing perkhat pada ka pej bak pej ka imlang salang kan no ga jing ijen ca ka jing sasan dengan ong tangkat ne ka imlang ka salang bannya ka ba Kordit bannya ka ba Shah Synshar gi Nongwei ngirang la mat Shah Thngan ban nyap shisen im shisen katai ka de jing Shah ka jing le bat ka jing yakun ka jing pen i ya ka bor kam de ka jing pen i ya ka jing makla ka jing pen i ya ka bor ka de ka jing pen i ya ka jing teli bat ka jing klan jong ka we don ka jing mut ha ka ba ki we kin nang ban burom hingi mder kum kini ki sarkar jongi haba kilet ban burom ya ki dekhar stis po asam kinang mut bakin burom kelai ki henry pause ki sha nyau ban ta halor ga jing sngau jonga baki dekhar ki kwa baka sarkar kan le ai kan le seu ki ta ngampat ji jisen ru baka sarkar asam kan burom ya ki meghalaya ki bala do ki bala los parosh kata ki jing sha le ban ki jing sha sho ki jing sha ayu bat ngam ji ro ki ni ki beri wat jonga meghalaya ba kini ki sarkar jong ka meghalaya bakin let lemban pej kita ki beri meghalaya jongi hi ki ba shemlanot ki ba shasho hakilenti ki singkin ba fer ngampat ji hi palat ban ki seng balang ya kata la da phi yo i ma phi ngat kam tip ngat ngam yo i te ka jingle jong ka sarkar kalalong kala fil palat ban boromi ya ki Nongwei kam dan jingmut tang khandet la da phimla ban buram pramangi te ngan ong i kini nong mi khmat la da phimla ban buram pramangi te kamut phi buram ya ki wei kamut ka ba phin le shong le sa bat ki ngi hang ring ni Synshar hino prapat ba nakata ka daw ni thabot biang da ka wai namar ba piwan Synshar arsap wan rung apos no apa tha wan ya lab election wan lab da ka jing arsap ju judas ka ju kini gi nong Synshar judas nganoi phi pin sama de jing e mdai tangkar ne pin sama de jing e sedon ko por ba ngi bro mi shakmat ma mentar ngilami mentar lo kadawa kam ngin mi be ngin amaili te ngale ha jing singo jonga am im hisin ya hisin yang ala kha tang hisin ya hisin banya ka ba im Kordit banya ka ba im saja banya ka ba ui ki bro ki jing lm jong ki wei namar kada ki wei ki sem jing ngi mlar ban pen ta kada banya ka ba ui kum kata am ngadang la banya ha ka jing singo jonga namar ai rup la am don demo te kadang bah katai kadang bah baya pakatma habangi Shah Synshar ha ke jing Kordit kemut kadang habangi ya pakatma banya ke bangi im saja sali banya penbit mapi gi sia gi judas ki lesan snem te tangkum tahi anai pi kitu bekwa pecai te ke ek banjia ta tangkum tahi tu dukhar lo daula smubit smubiang so fit ro kata balik kim smopo gajaj benru jungit khar le gade gajaj benru ko bala mi nang kong tam ki dong krong ki bobon tam de ki dekhar gan kitu ki khar krong ki khar dot ki khar ksau ki bemi sura ki dei tang ki khar dot gitu ki padai ki khar yo matashi singi arsingi dikila akin ban ayu henry haden pan kitu ki nong khai kitu ki nong supply bar khot ki hun ma ban suput kata ka mar jong gi ban ong ban su shong um to klimlut pisa super khat ma phi ka dok khash keli kan no ka shong dor super khat ma phi chur sikali kan no shong dor te perkhat ma pi menta ki lakhang des e kin bread tis tho maki ya kata de ngi dingin bam kat bayon le yu ngin ku slai le yu ya kata kathma tang khe pat khe ra de khe na tang sisngi tang da gi kenta shu khuslai ya ka shu khuslai ya ka slam pi don jingmut yu kumne mat ya bruse habangi khun na ka benta ka jing bha mat ya prun le yu ka jing sngo jong ada ka de gum ta de phi gi babon dangam tip ngar nga ya sha ba ya gila jong long live ate ngana maili Shong ba spek ken de pi ong kren nak tin spek tanga shong na pi pe ba tangam ta kulation pi wara